Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khasi Students Union Laban Circle hakashiti balapha shaka office of Deputy Commissioner ka East Khasi Hills kala penpau ye kajing persya haga bayadai bat ka jinyat rally ka bala penlong da ka Vishwa Hindu Parishad Shillong haga arterik uyayong arjara arpulai ka badai ka sngi ublai katkum ka video ka bala sapriang la yoi bakane ka jinyat rally kala penthut ye ka shongsuk shongsan mat ka kam shakri blai jongkin balang baru hapo ke imlang ka salang ka seng kala ongru baka jing penlong ye ka rally kalong ban pen ibor ye ki waipat ki jatnyam ki badon hapo ke jela kumban supen kin mau ba ka Vishwa Hindu Parishad kala penlong ye ka jinyat rally nado na Red Cross laban shado shalaban yodak bat hagani ka rally la yoi baki breu ki badan de ki spangut ki banya de ki thok thok arshaka bat donru ki basyong de ki kali bat ki bos ki bala sange khnang hakmat ka ying mane jong ka balang Presbyterian laban hakapor shibaje no phai sngi ka badai ka por ba ka balang kadang penlong ye ka jinya seng pat ba amtang kata kani ka kinhon ki bangai Hindu kala le khnang ban perta ye ka jingong Jai Sri Ram hakmat ying mane ka bala wanra ye ka jingthot ye ka balang ka barang penlong ye ka jinya seng hagani ka sngi ka seng kala ongru baka buram ye ki jatnyam ba pher henrai ban penthut pat ye ka jing shakri jong ki wei kalong ka ka bamla ban pediang bat kala kinturu yang ki bor badai pet jong ka district administration ba kum gidi ki jingja kim de shu banja namar kumbala tip ma ki pait rengai Kristan kin rakhi ye ka Good Friday bat ki Easter Sunday ha ka hanyo bat ka khandai terik uyayong arajar arpulai hapo ka jilla Khasi Student Union Laban Circle negasi kala yon ay terkas ya Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills District halor ka rally pala penya na ka Vishwa Hindu Parishad ka artrik u April kum kaseng ni buram ya baro kinyam hendai ka ju kaporu ni dawa ba kiwiru kiriban buram markeliam ka ke jingja ka ba pen bitar kum ya kaseng bagi kunjung cak bendri baru kawai bah artrik u April kini di VHP kumbayong ki Vishwa Hindu Parishad kila penlong ya karali kebastang nurun tena lung injury bat kilaya tu haki di jung kalaban haka sing Sunday kabari ke sing blake bat haka ni ka kawai ka jing ka hapor bekia di halaban ni udap kila sange habar ka laban Presbyterian Church bat hantu kila hala bagi slogan ki jongki Jai Sri Ram bat kum ta ter kani ke kalong kum kadak ban provoke iki Kristan jong kani ka jela bat kum ka senghi nimla ban jus ngapjar ki ka ba sulingo kalong ba hatu kasni ki don ki pulit jong kalaban PS hindi kim sim lale ya kanu ka kim sim lale ban belat iki tuki beriu ban ong bagi nya chakmat hindi kila shulong tangki nong petka bat ni kondam lu ya kajing bamla jong ka laban PS bante lakam yakini ki nong buat nyam ba baharu bagi na pentut ru ya ka nyam juki wei pat kum kini ki boro nginumla ban kum kaseng nginumla ban simsting ba hakani kesing ngila yo kren budisi bang yong ba dan kamru ba kinong ilam jong kani ka VHP bandi ban penstom iki namar ba kajingle ka jongki ka along sabapalat har baki pentut ya kaya kayeng kelong ru ba ban penting pensmit kani kajing ya drali kamlong ka hindi kalong tang kajing pinibor ki nong ya leti ki yosmur ba kum kini ki bre ki badon hakani grali ki ong ba in pengelaya kami kelaya syaka Hindu state bat kum jubu ba ka ki ba jah Gujarat riots ki Muslim ki ba adab kinja tum ki ju kinja Shillong tu ti kum kita ki ka seng ka pendramjur ya kani ka organisation Vishwa Hindu ba udisi samon trai kini kinong ilam jong ni ka se pe jingsha ka kani ka janur artrik u April ni dangwan ta singa thodi te ni mut ba kabor punya nak kapor kan pet hi ya ke jing bakala ending ipat bagi ngap jarjar teng ni bagi sing balang de ki ya trali de ki ya position
Taki le bakla kan kono mordor ya to kami di kila asha kendang kila asha awat hendi bali pat kum kini ki seng pat ka bor ka no shil ka bor punya kilo shiliang kum kita ki ngi laban priang tingla ong UDC ba kidai ban siam mordor kini macam action mordor dari hak badai begini ki VHP bagi di ban kod ki ban saman ki bat ngila ujoru bakumnu hakas ngi sandi kila ai permission ku mengitip kan ka ram na pami ka kila ski celebrate habo all over India haka live hutare te balai pat haka jela ka chungi ki pelong kan ha artere Januari kata di hasngi singi ublay kani ka kamdi ka long tang ban provoke ki kristan ki jungi hani kastia kuma akran ne ni buram ka borok ki nyam handi kiru ki di ban buram markelian ni ladaki ki pentut ya ka jing nyam ko cungi jing nyam ki kristan ha good friday ka easter ka christmas tingiru lada don ki puja ki jungki ni kum ka seng ni bun ki issue niya ki bagi don niya rally ha ki por puja ni le kunju ban pentut ki kum ki pentut ni Piang ba kadon ru ka jing pertahanan ban kelai ka state of Meghalaya kata ka Hindu state ka ipat pidon ban ong habai dei bat kani rani ka masjid jong pi se kini kisah kumbagi ong India is a democratic country, the biggest democracy in all over the world. Ki kumha laban kibun ki nyam ba shong khle antu nimdi ban punwan ra ya kata kajing ya pher nyam hapdeng ki para brio la don kum kita ke kum ka sengi ngin la ban sangap jar ngin sim ka jongka senjam bakade ban le no ban ka ju ko po ka kro ka basai kinu nyam ba kum ka seng ni buram mi pi ande phir pi di ban buram mar kalian kum gini kisni ni la sha ka de good friday but easter sunday ni la shu yo jing te biar bagi don ka tu ka ni ki hun ki bamut banyak derali ni la let ya kran UDC na kaliang jung DC ong ba kamsim don ya kunu ta ba kunjur na kaliang police department henry lara don kum kita ki kum ka sengi ni pendram jur bala ta ki bor penyat ki mla bante lakam ki ka sengi kan chem la ka jong ka sing jam ngishu ya kata pat ngimla ban batai sha ngishu kum bang karamne ba ngishu yo snu bakala bandon kum kita ki rally la sha gasni de kibi ki kenhun balang jong ke balik nyam Hindu te kum kita ki na ka liang jung DC ki ong ba ki kampat ai permission yunu na ka liang ki tanat bor kulet ki ong kata hi ba kim simtep ba kadon kum kata ki boro te hende lara ki ya ki bor bari pe ba ki pulit hi ki di ban te lakam ong kum ta te kasing kan sim la ka jong ka sinjam